Kasngi kebanyo puwe. Ha keketeng ukpa bakun siem bakut. Amen. Kutra Jisu tu pensele engi dan siem bakut jong me. Kikam jong ki apostol. Kalau nong kebaar. Haba kasngi jong ke Pentecost kalapoi. Baru kirunget kilai lum lang krui jaka. Kensan lawan kejing sawa nasun kebakum ke erba ersan kebabe. Bat kala pendap ya kayeng barok kawai hakaba kiasyong. Nang ta kila yu ikum ki thilit ding ki bapat penat baki balawan hiar halor uwei pa uwei naki. Barok kila dap da umensim bakut baki la sedang ban kren hiktian baper kumba umensim ukunto yaki ban kren. Ladon ki ju ki basyong ha Jerusalem ki breu ki bariu blai ki balawan nakeleng setelak kepertai. Haba kila yo osngau ya kani kejing sawa opat ba belien ulawan yalum. Baro kila kulmar jingmut namar manla ubrio hapdeng jungki ulayo osngau bakiru ngai kila keren hakaktien ketliet jung uhi. Ba kila kendet bat sngau pela kila ya ong. Kini kibrio ki bakren kumni kilong kinong Galilea. Ti kumnu kengi baro ngi osngau bakikren hakaktien try jungi hi. Ngidai na Parthia Media bat Elam. Na Mesopotamia, Judea bat Kappadosia, na Pontus bat Asia, na Phrygia bat Pamphylia, na Egypt bat nakithan Libya hajan Kirini, don nangi kibana Rom, bat Ju bat Gentil kibala kelas kaniam Ju, bat donru nangi kibana Krit bat Arabia, penban ngi baro ngi osngo bakikiran hakiktin trai jungi, syafang ki kampla ba ublay ulale. Baro kila kendet ba kila dembut ba kila yakli paramaki. Kamut ayu kanesya. Hendrai la don kibala keren banyi kirunget. Kini kibriu kila buat wan temai. Tiu Petrus layang lembat kiwei pat kikat wengut ki apostol ba sedang ban keren dah kasur ke bajam ha uta apat ba. Ko paraju bat pi baro ki basyong ha Jerusalem. Tusya skor nga bat tusya panganyatu api kamut ayu kani. Kini kibri kimbuat kemba pitarai. Mentadang kendai baji menstep. Henry kani kalong kata keba unong yatu lupa Joel ulai yatu. Kan saja kisngi bakadu ublay uong. Ngan te say mensium jonga halor kibri baro. Kikun sinrang ber kikun kentai jongpi kinsa yatu lupa. Kirang samla ber jongpi kinsa yui kijing itu pa ber kirutumen jongpi kinsa po sniu kijing po sniu. Putet wat halor kimrau jongpi sinrang berkentai ngante say mensium jonga ha kitu kisngi bat kinsa yatu lupa. Ngan sapen i kikam pela hasun beneng shalor berkidak kisien haka kendo syapo. Ondan kasnam berkading berulo tedem. Kasngi kan sekeladum berubnai unsapa hukum kasnam syuaba anpoi kasngi bakrau berpernai jong utrai. Tijar bakhot kerpat keketeng utrai unlai im. Dosa skor kini kikitin kurang ba Israel. Ujisu Nazareth ulalong ubriu ya ubalapha da ublay kumbalapen isay kedar hapi da kikam pela. Kijing pela bat kidak kisien kiba ublay ulale lengba jong u. Pihi fitip ya kani naba kata kalajah preng jong pi. Uni ujisu ya uba ublay ularai lupa kat kum kajing temu bat kasandur jong u. An sa IT no hapi. Bat mapi pinsap niap da kabapha ikiriu baman bansa narpna yu. Henry ublay ulapin mipat yu ulaplat yu na kijingkum jong kijingyap. Namar kamla long ba kijingyap kante koidi yu. Naba udabit ulaong syapang jong u. Ngalayu iya utrai hakmat jonga barabor udan hakakamon jonga. Kumta ngan om kuslay. Namar kani kado nuot jonga ke kemen berutliat jonga usat kemen kado jonga kesungan ha ka jingkermen namar men umi no ikamensium jonga ha kenyamra ban men sya yo syakri ba i jongme ban pun melapan i hangai kelenti ke balam sa ka jingim ban me pendap yang da ka jingkemen hakmat jongme ko para ngade ban kren syai hapi syapang ukpa temen jongi udaben ulayap balatap yu. Bat kejing tep jong u kadan hang ni bat ngi hadu menta meneh. Ulalong unong yatu lupa ba ulat tip ba ublay ulat smai ba uwei ni kikun jong u unsyong hakaket jong u. Udabit ulayu i lupa bat kumta ulat keren sapang kejing mipat jong umesaya haba ulaong. Om sim la i no ya u hakanyamra.
kadok jong u kam sempon. Ublay ulapan empat ya unihi u Jisu na kibayap. Bat ngibaro ngilong kisaki akan kajing sisya. Lakan tiu ya u sikakamon jong ublay. Bat andau la ya pediang na ukpa ya mensim bakut balakular. Ulah thek kerhai ya uni mensim halor jongi. Kemba piyo i bat piyo sngau menta kasngi. Udapet hi semlet sebeneng penban ulaong. Uyawi ulaong ha utrai kenrat jonga. Tusyong ha kekamon jonga. Haduk banganda penlong ikinong syun jong me, kajing yuk kejat jong me. Barok kipat Israel kidi bantip syai kedar. Baya uni u Jisu. Ya ubah pila sak nar pena, ublay ula penlong yu, ukenrat bat u Mesaya. Haba kipat bak kila yuk sngau ya kan ni, la dungak ya kadonut jongki, bat kila ong ha u Petrus bat kiwei pat ki apostol. Ko para nginle kumno. U Petrus ula ong haki. Tukla kabamut, bat uway pa uway na pi unyo baptisma ke keteng jong Jisu Kris, kenang ba anduk map ikipop jong pi, bat pinyo pediang ya kajing ai jong mensim bakut. Naba deh hapi ba ublay ulah kular bat kikun kikti jong pi, bat hikitu baro kiba hajengai. Ha baro kiba ublay kenrat jengi ulah kot syaladi. U Petrus ulah keren pen i haki ba ulah kentu yaki dabun kiktian uong. Tu pelat yala di nakani kapateng benriu kebalas sakma. Buan naki kilangat ya kubor jong u. Bat kila yuk baptisma. Kumbalai hajar ngut kilawan ya lang. Bat ki ha kata kasngi. Kila penek por kajing hikai jong ki apostol. Bat ha kajing selok. Ha kajing kriak pu bat kajing duai. Ki apostol kila lek buan bat ki kampela bat ki dak kisien. Bat kani kalapan sengopieng ya ki beriu barok. Baro kirungai kila yesok lang ba kila lek lang ye ki baki don. Kila dia laki kendau ki siap bat ki mar ki mata ba kila sam ki pisah kabami hapdeng para maki. Katkum kajing don kam jong uwei pa uwei. Man kasngi kila kendu lang ha ka temple ba kila penlong kajing kri akpu haman ki tliwiyeng. Kila ya bam na kidok nur ki bakmen bat bas ngoret. Da kabayaro atat ya ublay. Ki bri baro ru ki sngob ha ya ki. Bat man kasngi kinang buon nang buon kitu kibalayo jing pen im. Ke gospel jong utrai ke jingero eme ku Chris. Kasngi Pentecost kadai kasngi kebasan pau hadirin ke jimi pat jong Jisu ha ke jutang barem yakani ke jing le niam ki khot ke jing le niam jong kita yo. Kadai ka we ni ke jing le niam ka ba ki ju ki le ban lek sa Jerusalem. Ka ba ki khot ka pilgrim feast. Lakum nom no laisin si snem kipat ba Israel ki diban pa hukmat jong blay ha ka temple Jerusalem. Niyo iya kan ha ka Deuteronomy no makhan rio du bakhan rio. Ha ka jile niam jong ukpu khlam thiat ba ka paskha. Ka ba ar ka jile niam jong ki Pentecost bar ka balai ka jile niam jong ki yeng trap na ka tawangi khot tabernacle. Ha ka ni ka singi Pentecost ka e ka ba jia ka jingkular ka ba Jisu ulah kular ba ong ba unsa pha ya mensim bakut ka la urlong ha ka ni ka singi. Kala ulong hakani kasngi kisenran jong Jisu kio pediang ya kata kajing ke bau Jisu ladap kular bau ong wat mi no na Jerusalem up pin sadap da kabor up in sapin baptis sepi do mensi makut ha kasngi Pentecost kata kajing kular jong Jisu kala ulong ke bajia kisenran ki osno kajing be jong kala nang ki igum kitenat telit ding ki bahayar lor away pa away nang tada kadak kaba kata kidi kidak kaba pau sebar hendai ka bajia kadai hadukhat basar ko ong kiladap da mensim bakut bat kila sedang ban kren ki kitien ba per kumba mensim bakut ukentu yaki ban kren bat hadin kani kaba kila yo pedang yang mensim bakut kiladap da kajing jong mensim bakut ba menta ki sedang ban mi syabat ban kren hang tu don kijat benri ba per ngi bah ka kam jeng ki apostol la jer keteng kijat benri ba per na kijat kitien ba per hendai ka basngo pla kalong bakini ki bri baro ki osngo baki senran jong Jisu ki kren ha ka kitien ka thlik ke jong ki hi hang ni ngi ba kiladap da mensi mokho kila kren ki kitien ba per ko ma mensi mokho ikunto ki kini ki kitien ka bomor le si ka da bandai ka human language lene kata ka language ka bangin la ban ong ka kitien ka mangingi keren kum ka kitien khasi kitien penar kitien Nepali bar kum ta ter English bar kum ta ter hendai ka basngo phala pada ka long ba
kisenran haba ki kren kini ki kintien ki brio baro khot ki badon la ki jat kitien ha ka tu kapor ki osngau ha ka kitien trai jungki kata kadai ke baningkong bot ka baar kadai badan apa deng ki katu kat ni ki bad yo i kisenran ki ba yo i kisenran Henry maki ba kidap la kajing iban ki senran ka ayu ki ong kini ki breu ki la sekrang kidap ki dei ki babuat kini ki breu ki la buat wan thamai kata karukom keren ki apostol kemot kapan pau ki wei pat kumba ki bala buat wan thamai Henry hakini ki wei pat ki breu ki osngau ki haka ktien la jong hai ka ktien la jong nata kada kani ka jing ai jong men sim bokut ya ka ktien ka thlet kalong kampalat bani ka bangila ban mudur haka ktien jungi wei pe wei bat ngim le ban sngo fly ka taru ka si bani kong skoren la nam khalai du bani kong ko ongkom no la dang akren na ki ktien jong ki ktien jong ki angal ne ki ktien jong ki breu la dang ngamdon ka jing e ngalong kumuki wa thli u Paulus ukren phang ka ktien jong ki angal ka ktien jong ki breu kapamot kadon ka ktien jong ki angal kadon ka ktien ka ba mun sim bokut upersat ha kitu ki breu ka ba mau lajet na ka benta ki badon sabar na ka benta kitu ka bam sungthu na ka benta kitu ka bam pat yoi bam pat yo mat kan salong ka jing biet kin saong di buat wan thamai henre na ka benta kitu ka ba yo mat ki sungthu ya ka jing ai jong mun sim bokut tambah kan ni ka dei ka jing ai mun sim bokut ni haban kan mau ka dei ka jing ai jong mun sim bokut kam dei bangin sule hi ladang isu le hi kan salong siu do tong la ne kata ba mangi isu le hi dalade subut teneng no handai ailat ba mun sim bakut un pendap yang ide kini kijing ai hadin kani ka ai ka bajia Petrus usdang ban kren ha ka kerteng ji apostol baro Petrus usdang ban kren kani kadi kijing lap ka baningkong kadi kijing lap ka ba bestam ka ba Petrus ka bangila ban yo i kum kan ukusa ka babha nak benta jung iwe pe weiro hangni Petrus usrang gumno da ka ba kren sapang ka jingkular ka ba ublei ban ong ba kani ka ba jia pio i kare ka ba ublei la da kular ling ba ujowel nang yesu lupa ba ublei in sa the se yo man sim khut menta ka la urlong kan bat balai kani ka urlong namar bolei am jar ki ba khot kerpat ka teng ju try kan la yem ka jia ayu ba yo ni jisu ba ublei la pha phi phi la penyap bat henry kamla long ba kajingyap kan te marawi u na katakara u blay la penipat u na kajingyap baru ong ya kani baru khait ka ja namar balai karkum ka jingtho karkum ka tien ka jong u blay da ka puli ka sam u ong gumno ba u david u la kren da ka bor jong mensim ba khuat baru ong ba u blay u num ino la ne utrai kan rat u num ino yang hapo kanyamra baru u david u ong u petrus u ong gumno kohon men ka para ba ye phirim sung thu sai baka jing tep jong David ukpatmen jingi kadang don hang ni hap deng jingi menta bahadu menta menne henre haba David uang ba num ino yo hapo ka nyamra hapo ka jing yam unemat e ka jing puut ka pamut lada David ka jing tep jong kadang don hang tu ba David uang ba num ino yo hapo ka jing puut ka pamut uklam kren sapang ladi kum unong ya thu lupa kum badap da mensim jong blai ula kren sapang umesaya kata ka jing ong jong Petrus nak kata kadau kawai na kasaki jong kajing ipat jong jisu ngim dei ben sngop la ka dei kajing tep ka bathali lada Petrus ule yalap keleng-keleng mudur mun ong ki jisu la mipat la ne kemaki udon ki ba ong ki bre ki ba ngai hau jisu la ne ki ba petre ban ngai ki ong no ka dei ka hallucination la ne kata kajing shu yo iberie kemni kemtai lada kalong ka hallucination baro khoi kin sa ka kamut kin lik kedo Petrus yalap mipat jisu la mipat ketika met yap jong jisu kadang dan ketika jing tep jong jisu kadang dan kemet yap jong kadang dan te jing tep beli pikiran kumta henry ka ba kisenran kile yarap ki ong jisu la mi pat ba ka jing tep kalong ka ba thli shisha but hang ni ria chapang u David u Petrus ong ka ju rukom ong pe u David ku pa jing ong chapang kata ka bamot kemet yap jong ka jing tep jong kadang dan hang ni hapeng jongi te ka bamot uklam kran chapang la di henry ulalong unong yutu lupa u kran chapang umesaya ulayu i lupa ya ka jing mi pat jong umesaya ba sengot tenat apa Petrus ya lap ya kani ka jing shisha dungak ka do nut jong kitu ki pat jong kitu ki break ba osngau yo jisu ya u Petrus aku tu ka singi bat kilawan non keli o Petrus nginle ayu baru ang kela ka bamot ngai ya kerteng jong jisu bat yo baptisma ma phi we pa we kenang ba pindup yo pediang ya ka jing a jong mentim ba khut namar balai kajing ayah mensim makut kam dai tang ki apostol henry ka dei halor kitu baro khot ki bangai hau jisu kata kajing ong jong Petrus bar ha tu ga singi lai hajar ngot kilayo bania selok lang
ban ya rung lang sya ka kan hon jong ki apostol ban ngai hau jisu da ka bor jong men siam bakot ngiru ngi haban duai kan ka jinga ba habang mangingi keren habang mangingi yalap habang mangingi keren wat ka jinga sengieng ro bakam num dai shu tang ka jinga tu khana bakam num dai shu tang ka jing keren hanre kan dai ka jinga lap ka ban kta ningkong yang ngau nong yalap ban kta ikitu ki breu ki ba sha scoringa ngimtip hakanu ka por ublei ulaan penon kam yangi takdang dan kam pen krep ha wat ki jinga seng yeng jong yiru kim dei ban long tang ki jinga seng balap si pendep rukom handai ka dei ban dei ka jing hikai ka dei ban dei ka jing yalap ya ka tien jong ublei bat nak takdau ki ba keren ru ki haban pen krep ha kumbalong Petrus ba ka tien jong ublei kan mat yangi ningkong unong keren bat kan pli la ru kan pli ka jing kala ka ba mut ya kitu ki bayo sngoru ya kitu ka yeng kesem ba kitu para banget jungi ki wan wat sa ka jinge sengi yeng ro ka e ka ba kisenran la ne ki apo kisir kristan ban kong kile dukat ba sapu al kolong ka ba kong san ba kila penlek por ka jing hikai jungi apostol ha ka jinge selok ha ka jing kidia akpu ba ka jing duai kini south li ki eke ka jing hikai jungi apostol ka jinge selok ka jinge don lang kajing kidia akpu kapang mangi nyok ngi ong menta kare kayu karis bakuat kajing kidia akpu kayu karis bakuat natara kajingnya dua ilang kani ka bakongsan ha kani ka por jungi menta ka wai ka bangi kam duna ba kare kani kajingnya selok kumanga ong manes phang kajingnya sengieng kani kajingnya selok teng teng kani ka kajingnya kenduk lang teng teng ngila impalat marwei ngila hun palat banong kristan marwei ngila sungo bari tong ublei jong ngabat manga marwei ngambi sudah ki long jing seng yeng hakmat yeng jong para marjan jong ngaro senda hang ne hang tai ngim ya tip shu namar balai ngila hun betang manga badu jisu jong manga badu ublei jong em ki kristan peningkong ki penik por ka jing hikai ki apostol jing ki dia akpu ka jing duai par hapdeng jong kata don ka jingnya selok lang kani kalong ka bokong san ba kani kalong ka bokong san ba don na preng jungi ngidang kensting bahas pangkani tu ai ngin kentulang ya kiwe ngin sedang nala jong ru tu ai ngin kentulang ya kiwe ngin ya wel lang ya kiwe bikin wan lang kumba ong ka chiti siki hebrul nang ba shipau ong ba wa jupep ya ki jinge seng ye kumba don ki bale wa jupep ya ki jinge seng ka bomot ya ka jinge slok lang ya ka jinge dua ilang eniro ya Jesus Christ junam la junam amen wa bnei to ai ba kaching ek ba mela ai ngi hau kun chungi Jesus Christ men chungi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kemen ba kar khu na menta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ei chungi kan pan kalai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but you can tell baro aku jing community batikna ya ka beneng betamai ba ka partai betamai haba adalah job ya ka bo jong jing senior ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba ka jing e jong jubilee kan kar siu biang hangi ki pen grim jong jing kermen ya ka jing thrang nak menta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jong cha satla ka partai chami ublei jong ubala ka ku juna kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kurunut utam Jisu tersin ai kemarian gerap jengi Kristan tuduai na rumta jengi